mynsiem ba sngewkhia bad ba tip briew tip Blei ha kloi ban long u dkhot jong ka FKJGP, ban ai ïa ka jingshakri ïa ka shnong ka thaw, ka dong ka thaiñ, bad kumjuh ruh ïa ka ri bad ka jaitbynriew baroh kawei. Ka Seng Bhalang Federation of Khasi Jaintia and Garo People ha ka sngi Saitjaiñ jong ka taïew ba la lah ka la ïoh ban pynkha shuh shuh ïa ki tnat treikam jong ka kiba hap hapoh ka jingpeit jingkhmih jong ka South Khasi Border Circle bad kumjuh ruh hapoh ka jingkdup jong ka South Eastern Zone ha Mawsynram Block, kata ïa ka Malai Sohmat Unit. Ha kane ka sngi, na ka bynta ki nongkitkam bad ki dkhot kiba thymmai jong kitei ki unit, la pynkhamti bad pyntian smai da u Bah LDN Lyngdoh uba dei Vice President jong ka seng na ka Central Body, ha ka jingïadon lang ruh jong u Bah Elton C Warjri uba dei u Assistant General Secretary ka seng na ka Central Body, nangta ha ka jingïadon ryngkat lang ruh jong ki nongkitkam ka South Eastern Zone Mawsynram Block bad ki nongkitkam jong ka Saw Symper Circle, kumjuh ruh u Bah Brasing Dewsaw uba dei u Acting Chief jong ka Hima Malai Sohmat bad ruh ki nongkitkam shnong na ki shnong kiba marjan. Ïa kane ka jingïalang ba pynkhamti bad pyntian smai ïa ki dkhot ba thymmai jong ka seng FKJGP la pynlong ha ka shnong Mawrapat. Nga ngeit ba kane ka thaiñ ka South East Khasi Hills Border Circle kan sei ïa ki rangkynsai, ki samla kiba shynrang mynsiem, kiban don hapoh ka seng FKJGP, kiban ïada shisha ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ngin da phai ka jingeh jong ka jaitbynriew jong ngi, kat sha ngi phai. Lada ngi phai nangtei napoh border sha Wanrung hapoh Meghalaya, ngi la shah kyntur ha ka Assam. Ngin da phai na kane ka thaiñ jong phi ka Borsra, ka border ki ter ter, ngi la shah kynthei, ngi la shah kynthok ham. U bym dei u Khasi, Trai Kylla. Lada ngi phai nangtei na Jaintia ruh ka la wan ka Assam. Lada ngi phai nangtei na West Khasi Hills, la nangto ka la wan ka Assam nangpi. Te ngi don hapdeng ka jingshah khñiot bad ka jingailad jong kine ki politician ki jong ngi lei. Nangne napdeng ruh hapoh ka mynsiem jong ka jaitbynriew ka Shillong hangta ruh la sdang ban control da u Khasi. Te paralok, kam dei kaba suk ba phin wan ban ïashong hangne ban ong ba nga long u dkhot jong ka FKJGP. Hynrei nga ong ïa phi ka jinglong, ka jingwan jong phi ban long u dkhot jong ka FKJGP ka dei ban long u paw ba la khreh. Ka jingïakhih ka lah ban wan ha kano kano ka por. Ka jingïaw, ka jingud jong u doh u snam jong ngi ka lah ban wan ha uno uno u por. Ka long kiba la khreh. Ngi leh ïa na bynta ka ri, ym leh kumto ba ka ri ka leh ïa na bynta jong phi. Te phi leh kum ong, ban leh ïa na bynta ka ri. Kata ka jingmut phi. Kum ka seng hi, barabor ka seng trei, ryngkat ryngkat bad ka dorbar shnong. Ba kyrpad ïa kine ki unit ba thymmai, lada ka ruh ka FKJGP, ba pynpaw ba ngin shim kabu. Ba nga dei u khynnah seng, ngan pynpaw shnong, ngan dih kiad, kata ka seng ngim shah. Hynrei nga sngew ba haba nga la rung nga la ïaid, katno nga sngewshngaiñ haba nga don hapoh ka seng FKJGP. Ka nongrim kaba nga sngewshngaiñ ka long ba ki nongïalam jong ka seng FKJGP ki dei ki briew kiba la rangbah, kiba la don ïa kata ka jingshemphang kaba la pura bha ban saiñdur naduh ka longïing longsem jong ki, ka shnong ka thaw bad khamtam eh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew ïa baroh. Haba nga peit ïa ki mat ti bad ïa ki rukom treikam jong ka seng FKJGP, ka don shisha ïa kata ka jingbud lynti, ka don ka protocol, ka jingïaburom hapdeng jong ki nongïalam. Bad dei hangta nga pynskhem ba nga kumba ki nongïalam jong ka Mawrapat unit, to por pynskhem ba nga dei u member jong ka unit hangne. Bad ha kato ka por hi nga pynskhem da kaba nga sngewshngaiñ kumba nga ong. Ha kato ka por jong ka jingïalam jong i Bah Ju kum president ba rangbah jong ka seng Kmie hangta Shillong. Te khyndiat kaei kaba nga kwah ban ong bad ïathuh, ki don shibun ki samla kiba ngi la ïakren mo ba ngin ïadon hapoh jong ka seng FKJGP.